Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC Seng Kmie ha ka sngi Thohdieng ka 31 tarik Jymmang 2024, sa shisien pat ka la leit bad khynra biang ïa ki nongdih drok ha ki bynta ka Khyndailad, bad ha katei ka jingleit khynra ka seng ka la ïoh ban bat haduh 10 ngut ba kynthup ïa ar ngut ki kynthei. Na ka met jong kitei ki 10 ngut ka seng ka la ïoh ban kurup ïa ki drok ba la thep bha hapoh ki klong barit ryngkat ki thyrnia injek drok bad ki tiar ïada ha ka shongkha shongman. Na ka liang ka seng ka la thang noh shisyndon ïa kitei ki tiar ba la ïoh kurup na kitei ki nongdih drok. Lah ban kdew ba ki nongïalam bad ki dkhot ka HYC ki la leit bad khynra drok ha Khyndailad hadien ba ki la mih na Sadar Police Station ha ka jingleit synran ïa u Secretary ka seng u Bah Isaac Basaiawmoit ba la shah khot hajir ha ki pulit halor ka jingleit pynpra jong ka seng ïa ki ïing sah be-aiñ ki bar jylla ha Lum Survey. Jylla mynta don ka kyrmen ba la jong ïa rap ïa ka jubon ma. Na kano stem la pyndonkam? Mynta don 2 snem te hadien nga hoi ïa mynta kan da ko. Me la ju leit rehab tang ïa. Me shu boi na ïa kan sibel. Shem hi na ka jitip nang na ïa ka sa. Nga shem. Ai phone number me ma? Phone number me. Phone number ini kan don dosa tang ba la ai phone number. Ai phone number. 9869862257 016. Mukular, mukular. Kata te sir, ong kumno kan ini bar kan itu. Em kata me loi, me kwah u khun un kylla, un ym ïaid shuh kane ka juh lynti ba ïaid. Me ban ïalam me. Kata te tang ba beit ma sir, ong ba ïa kata. Kawei pat mynta nga la long ka jingim ka mai hi nga bang hi. Nga kwah shuh ban pynlip shuh ïa ka. Te haba men donkam ka jingsumar men ïa me hap ban sumar shuh ïa la jong. La men sumar la jong me kane jingpang me ka bym lah men shu men kylla hi jubon la dei. Men donkam ka jingsumar. Men ym lah hi re la nul nul. Khlem ka jingsumar khlem don ka jinghikai. Ïa me ban pyni ka lynti ba men ïeit noh kane lynti ba ïaid mynta ban im noh im sumar. Men donkam ïa ki nongïalam. Kata men donkam me men sumar ma kane ka dei me ka dei ka jingpang. Men donkam men peit ka jingpang, kane ka jingpang kan ym jam hi na me. Men sumar hi men ym jam. Men ïa ini men ïa ki briew kajuh men ïa biang. Me ju thiah miet me la ju safar em. Am, mynta khlaiñ khlaiñ da ka khor, da long da ïoh, long da ïoh, long. Te balei me nang dung biang mynne pat? Ha? Mynne me nang dung, ha? Dung, dung, ym dei ba nga dung saba palat, nga khyndiat tak. Long tang ban. Tang, u la rung em doi ha met me. Kata ma. Teman ka da thuh i ka men. Ta, kata shong me nga ta ma ta me de ka ïoh lashai me ban ïalam i me i pa. Ban ïalam don lang bad para i, ma para me lashai ïoh sti sa jan. On ïa press. Te dei ba para synrangai da i ïoh. Para kynthei te. Hei, hei, shong tai. Para kynthei te don sha Mumbai. Ta me, jong me dei ban mih lashai. Hei ban mih. Hei office jong phi sha. Mo ai nongkwar. Snap ni sto. Ngan kren ïa para si. La ïoh i number. Nga la ïoh ngan phone nga mer me sngew i la jong. Me ban mih lashai sang. Dam ba sa ban kylla ni. Kele ngan. Ngan sa phone ai para me. Shim syringe, buh nang to. Biasa, shim, biasa. Kejap, kejap. Na, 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 kejap, shim do. Mut ne. Mut ne. Mut long kumba. Tong. Ñiat, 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 jok, ñiat, jok. Em, le ki syringe, ki syringe, apa, nomor yang. Satu plastik, ayo, ki. Ha?